Negapor kumu local amali jongga 17 North Long constituency habari barki issue jong inong song sinong hang te po tham yo molong ngakwa ban penpa wa ban kreni namar I have every right kum local amali banganyai budin claim song thai kumba shwa election jong ni arja pulai ngarang da banong ba ka constituency lani ka judge benriu hi borokwe kanung khimilanti ba yanga kumu kertong atau kepor bangni ban yuk kecap komut kanum compromise just for the sake of election. I'm been elected to fight for the survival for the future generation. Dengan ku aban keren kentok ni kepor kam tam ke government kadon hok ayu ka ba sisir kasi ngitip ba all land belong to the people. Bila ai pat nak ta kajaka sa government ban pendongkam nam ta ban serve yagi pai ba. Reho bangi pai pat habade bar kani ka jingja po thami mulong kabanginang khimilanti ba kan poino sa kata ka solution rega ba susi kalong ba ngan pen kan mau ba ki por bar ki system balit no lami ka jingkhain ba sispa prapu saw ki longyeng ken pen kriya nang tu na po thami mulong sa po municipal quarter kamamut sispa ar po pra ki dai na po municipal bat san pun rio ki dai na ki weipat ki other department nrei ka ba sulingo apat manta kalami kanika lai saupuar families nrei larang ya kenya taka baki ai kijing ken go makipau lai spa saupuar families kabumut basa shispa prapusa basa shispa sanpu pra ki families etc kin serang ai ka sarkar ka jaka nam ta jongki kidei ki ei ngasosi ngasuk thang gaman sim kalong ba balei ki briu ki jongi ki pelong ko minong songwai hala ka jongkari belengim pendongkam ya ka bor ya ke ikhtiar kum kita ki try jala kum nungi de banang ban deal ban kita ki nong songwai kabang aku apan pau ni kalong jingdo nong go bakrau larangi pai po sor langi pai po ki border dang kindat por ha kani ka 6 differences ha ka jipen bet ka first phase ha ka border jong asam man mekhalia kumba r point r phokhandai square kilometer kata kadai ka jaka ka bahab po khana para pilang kata kalalik sapo asam bat mentapat ngai iba sarkar ngamong tangi ba prestun marwei I honorable deputy chief minister ring hapan keno ya sarkari brokoi ke MDA 1 mensua baka MDA 2 kadai ka ju bat hangni ngai bala kular pa ban ai sa 1.4 acre bale kei hadukat no ko ba mangi indon na takajing sosng nam takiwei pat kini gidi tang kinong tre jong sarkar kabang aku ban penken mau kum lokal mali nang ni sakmat imden penong kamsyu Harijan colony ngimdei ban penong kamsyu Punjabi colony ngimdei ban penong kamsyu Swipaling ngimdei ban penong kambe ba kum kinong songsnong hapo them yo mulong tiga banga bu ya takajing keli sakipat ba ya kita ki baju perta persya boros kata namar ngong tang ni kowei laraga sarkar kadang hapan compromise ban pendem kum kitrai yang khamat kinong songwai live as it is mlokam ban kata yai ap baka VPP kan warga bor ban ngin le la ka jong kamram namaringi la pengit but we should do not only good thing but we should do the right thing we should take a decision not only good thing but we should take a decision for a right thing tikai mo ko an panpau hangni how new amantau snam hi habre ne ka ju ki issue nilayo ka jing kular ha bangai ba hadian ba high court ada by order repo ka government lembaga HLC bade ban remove no relocate no iki hendrai ki persya mantau snam tede halo tanong rem hau panai arpo hau panai me khat artrik arja pulai mantau snam ngabu ka deadline ya ga government bangamut ban le ye ngamdei takaktien de kakam hendrai ka sulong no bakami no ki issue jong reservation policy kabla yalam de ba arden kum nongelam jong ka VPP ngahaban refrain no ila dia namar bangi I bakani kalong ka bakam dong kampat naga benta ki samla tenmar takadaw ngan perken mau beng pai ba naka wake elections ko election du election MDC ka ka dual post arjar khanrio hadu bade ka by election jong ka arjar ar puwei hadu bade ka election arjar pulai kani ka ju ka government kalong bakin pen kriya no ya kini gi nong song snong po thami mulong ka susi kalong ba hadu menta kem semala lesi kani gijing ya kendo ani khendet singi kalong ba kiong ba
kin sa penkeriak no daga ba ai biang taka 1.4 acre ya kini kinong song sinong maybe kani kala ban days koi par ka jing penbit baka election MDC but MP do hajan kani nga ko ban kren daga jing sokya baki pai ba kini ban sotu baki ta baro ki baparta nakapor skapor baki persya ni ki issue kin suba ban comments ban react manginom la ban long ngidei ki try sinong ngidei ki trying ban ngi hablong rukum ki trying habangi de ban sotu rukum lo ban ya deal ban kita kinong songwai titani ikin tina kalyang jonga nginang yepet bagi nang budil yani ki issue kulay sibon